Ka Seng Hynñiewtrep Youth Council Lai Lyngdoh Circle mynta ka sngi 8 tarik ka Kyllalyngkot hapoh ka jingïalam u President Samla Wandap Marwein bad General Secretary Wilbert Kharsyemlieh ka la ïoh ban ïakynduh ïa Regional Officer jong ka Meghalaya Rural Bank halor ka mat ban buh noh da kawei ka MRB branch hapoh ka Lai Lyngdoh area kaba kynthup ïa ki 15 tylli ki shnong kiba don ha katei ka area bad ruh ka jingjngai kumba 10 kilometer na Nongstoiñ. Ka seng ka la ïathuh ba kane ka mat ka dei ka mat kaba donkam bha ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Lai Lyngdoh bad kaba ki paidbah ki la angnud la bun bun snem bad ki paidbah kim da donkam shuh ban wan hiar shaduh Nongstoiñ haba ki donkam hapoh bank. Namar ka ïarap ruh ïa ka jinglait na ka jingkhapngiah kaba khah khah hapoh Meghalaya Rural Bank Nongstoiñ Branch. U Samla Wilbert Kharsyemlieh u la ong ruh ba na ka liang i Regional Officer i la kular ban shim khia halor kane bad ruh la ïakren ïa ki officer kiba kham halor ban pynkham kloi halor kane ka bynta bad na ka liang ka seng ka la ai khublei ki shnong jong katei ka thaiñ halor ka jingkyrshan lyngba ka jingsoi jong ki ha kaba ïadei bad kane ka mat. Na ka liang jong ngi ka HYC Lai Lyngdoh Circle mynta ka sngi ngi wan ban ïakynduh ïa i ma'am iba dei i Regional Officer jong kane ka MRB, Meghalaya Rural Bank, halor kawei ka mat kata ka long ka ban buh noh da kawei ka branch hapoh jong katei ka Lai Lyngdoh ka jong ngi. Ha kaba katei ka Lai Lyngdoh ka jong ngi ka don kumba 15 tylli ki shnong bad ha kajuh ka por ruh kumba 10 kilometer nangne na Nongstoiñ. Te ka jingkyrpad ka jong ngi ka long ban buh na kawei ka branch namar kumba ngi ïohi ba na kawei ka por sha kawei ka por ki nongkyndong ki jong ngi ki kham shem shitom ïa ka ban wan shaduh shane sha Nongstoiñ tang namar ka jingdonkam jong ki hapoh jong ka bank. Te dei halor kine ki bynta ba ngi kum ka seng ngi hap ban rah ïa kita ki mat ki jura jong ka dong ka thaiñ. Bad ha kajuh ka por ruh ngi sngew ïa ka ban ai khublei ïa ki katto katne ki shnong kiba la ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa ka ban support ne ban kyrshan ïa ngi kum ka Lai Lyngdoh HYC halor kane ka issue lane kane ka mat jingdawa ka jong ngi. Bad na ka liang i officer jong kane ka Regional MRB i la ai ka positive response ïa ngi kum ka seng. Bad ha kajuh ka por ruh i ong ba ïa kane ka mat yn sa rah sha ki officer kiba kham halor.